Khublei shibun ïa phi pa heh. Khublei ïa phi ruh. Bari Mawlong dei. Khublei ïa phi ruh kumjuh. Te nga kwah ban kren khyndiat bad phi. Kumba ngi tip ba phi pawnam hapoh ki serial hapoh YouTube dei. Hooid. Bad phi la long ruh kum iwei na ki actor mynta ha ki phlim Khasi. Mano ba ai kyrteng nyngkong pa heh? Te sngewtynnat ba phi kylli ïa kata ka jingkylli. Ba khot ïa nga pa heh ka dei ba naduh ba nga act ïa ka serial Nga Dang Kynmaw season 1 bad season 2 ha ka channel jong i Kit Ina Nongrum. Te dei na ka serial kein ba khot ïa nga i pa heh bad ita i actress bad nga khot Khadduh. Te haduh mynta ruh la neh sah pa heh. Haduh mynta neh. Haduh mynta ka sha balei ki paralok ki parajor la bun ba ong pa heh kumjuh khot. Ki ong pa heh hynrei phim pat long kpa de. Oh, te shisien ong pa heh em, baroh ki briew ki bym pat ïohi pat ithuh ïa nga. Ki ong beit ki dei kita ki kynja long kpa mo. Ki ba la don khun ar ngut ne lai ngut hynrei em. Dei ma nga ka jingkhot pa heh ka dei ba nga act ha ka serial kein. Ka mut ka dei tang hapoh serial. Oh, ka dei tang hapoh serial hynrei pat long kpa re. Te mano ba khot act nyngkong ïa phi? Ha ka serial bad kumno phi poi ban act film ne ba phin act ïa kito ki serial? Kata te ka dei ka aim ka jong nga hi bad ka jingthrang ka jong nga hi. Te ha kawei ka sngi katba nga dang shongkai ha ïing te nga ïohi ïa kawei ka post ba pyllait i Kit Ina Nongrum hapoh Instagram, hapoh YouTube, te ba ong ki donkam actor. Te nga ïohi kein nga contact ïa i, te nga phone. Te long nga ong nga ruh mo nga kwah ban don bynta kum kine ki jait kam mo. Te ong lada donkam te sngewbha khot. Te ha kawei ka sngi i phone kein ïa nga kein. Te nga wan. Mynta haba phi la ïoh ban ïashim bynta kumne ha ki film Khasi lane hapoh YouTube, kumno phi sngew? Ïa kata te ka dei beit ka sap ka jong nga hi namar naduh dang rit te nga shait mlien ban shad ha shnong ha skul kumta. Te long ka acting ka la shu wan kumto kein namar ba nga interest ha kane te. Te ta ka daw ka acting ka wan la ka wan hi. Te mynta phi dang don ei ki project thymmai ki ban sa shoot lane ki ban sa pyllait hapoh cinema hall? Ka dang, hapoh YouTube? Hooid, mynta ngi dang shoot ïa kawei ka film, ka film kaba kyrteng Satik Siar. La jan dep shoot mynta sa 20% kumta la jan dep. Te bad kawei kaban sa mih mynta ka Erang ka film. Ka kyrteng jong nga te ka dei Barisha Mawlong. Ba nga shong nga sah hangtei ha Krem Kulai kaba hap ha ka Umsning. Nga shu ïohi ïa phi ba phi act nyngkong ha ka jingrwai Ka Por Samla. Hooid. Ka Por Samla bad i Arman. Hooid. Te mano ba khot ïa phi ban act ïa kata ka jingrwai? Ïa kata te namar ban act ïa kata ka jingrwai ngi shu ïakynduh ïa i Arman. Kata ruh dei ba nga act ïa kata ka short film Sdia. Nga ithuh ïa i hynmen jong Arman te hadien nga leit audition kawei ka ba ki donkam kawei ka film. Te nga leit audition tang ba hadien pat de nga ïoh ban act man ïa ka short film. Te nga da la act ïa ka short film nga ïakynduh ïa Arman. Te ngam tip ka long unexpected ïa nga. Baroh hi ki ong beit ki kylli beit ïa nga kumno phi ïoh ban act ïa Ka Por Samla. Nga shu ong beit ba ka dei ka bok jong nga hi tharai nga sa ïoh ban act ïa ka. Te kumba long mynta phi la act bun tylli ki jingrwai de. Hooid. Ki jingrwai lane ki film Khasi. Phi don jingïohnong ei ei haba phi act ïa kito ki jingrwai lane ïa ki film? Hooid, nga ïoh ka jingïohnong te. Te phi sngew ba kane ka jingact film ka dei ne em ka kam lane ka lad kaba ai kam ïa phi? Ïa nga marwei te ka dei tharai. Ïa kiwei te ngam tip. Tharai, kumba thikna. Ka ha kawei ka liang ka ïarap shibun ha katu ka por ba lockdown lei. Ïoh hi ban act kumto. Te mynta phi dang don ei ki film ki ban sa mih? Ki music video ngi dang ban leh hi tang bym pat thikna bha. Tang ba ka film te ka don artylli, kawei ba nga act bad i Sam. Ba ïa katu ka film da theh lut. Ka Khowa Nongsar ma ba ki. Khowa Nongsar. Hooid. Bad kawei ka Raibi bad i Arman. Te phi shim bynta kum i ei ha kita ki film? Nga shim kum ka main actress. Kum i main actress. Hooid. Phi sngew kumno haba phi ïoh act ïa kine ki serial lane ki film Khasi? Bad kumno phi poi act ha kine? Nga sngewkmen namar ba nga don hi mo kata ka thong ba nga kwah hi naduh mynshuwa dang rit ba ngan long actress. Khamtam ki por mynta nga la kham paw, ki briew ruh ki la kham ithuh ïa nga. Bad kawei ruh ka ai jingïarap hi khamtam ïa nga ba bad ruh nga ainguh ïa U Blei ba U Blei hi u plie ïa nga kane ka lad. Bad nga kyrmen shuh shuh ba ngan nang ïoh ban act shuh ki film ki ban sa wan shakhmat bad ruh tang kata hi, khublei shibun. Te phi sngew kumno ha por ba act nyngkong? Por ba act nyngkong te nga dang bun hi ki Mano ba pynhikai ïa phi? Ym don ba hikai re. Phi shu nang hi. Hooid, shu nang hi. Ka mut ka dei ka sap kaba Blei hi la ai. Hooid. Kumno phi ïakynduh bad i Paheh? Nyngkong nga ïakynduh bad i Paheh te nga dei beit ba ngi act ïa kane ka film Sati Ksiar hi. Ïakynduh nyngkong. Haei phi ïakynduh? Ngi ïakynduh ha ïing jong i Bah Kit Rina Nongrum. Te kumba long mynta phi la don ne em ki project kiba phi act lang? Ngi la don ha katu ka film Sati Ksiar ne. Sati Ksiar. Te phi sngew kumno haba phi ïashim bynta lang baroh arngut kumba phi long mynta? Sngewkmen mo ba ngin ïaithuh iwei ïa iwei para ki para artist. Right. So biang hi. Kumno Paheh haba phi ïoh ban act lang bad i Bari? Sngewtynnat namar ba ine ruh la bun ka bynta i ïoh mo, te long ngi ïoh te ban ïa share ïa la ba klam nga i pyndap da ba klam i ïa ngi share lang ta kan. Ka sim ba nyngkong kaba nga act te dei bad i Khadduh. Katu ba long khnai rangbah nga kan. Sha ong ha i mei jong itu i Khadduh, itu actress. Te long nga itynnad ïa kata ka kynthei kan. Te long ka ruh ka dang tieng ha ïing, te nga shu wan tuh ha ïing jong ka kan. Te jia ha kata ka sngi pat long wan ka kmie jong ka. Te katba nga dang shongkai kan. Te wan ka i mei te nga ryngkang kan, nga rieh noh ha ayu, nga rieh hapoh jrong sha kyndong te hadien to pat kan. Te ka kmie ka la leit sha kamra shet, te nga mih noh kan na kyndong. Te nga kum jom kan, nga kum jom te sawa mo. Sawa te ong ayu, ong ta ka kmie mano ta, te ong ka ayu ka Khadduh ta te dei u khnai rangbah. Ong ta. Ka mut phi dei u khnai rangbah tang ma phim don tdong, eh. Dei ne em? Dei. Kren, khublei shibun ïa phi ki actor actress Khasi, nga la ïoh ban ïakren mat bad phi. Khublei ïa phi ruh. Bad mynno mynno ruh ngam pat ju ïakren bad ngam pat ju ïakynduh. Te phi don ei ban ong halor ki samla lane para Khasi ki jong ngi kiba peit ïa ka video? Hooid, ngi kum ki para samla nga kyntu ïa baroh ki para samla mo. Ba kin ïai rhem ha ka sap, ha kano kano ka sap mo, ka bynta kaba U Blei u ai. Te ka sap hi kaba U Blei u ai ka dei ka spah. Mo lada ngi nang pyndonkam ïa ka sap. Te long nga shu ong mo, u lane ka briew uba don ïa ka thong ha ka jingim bad uba kup hi ruh ïa lade da ka jingsngewrit, dei uta keiñ uban sa ïohmad ïa ka lawei kaba phyrnai. Te nga shait kynmaw ïa ka ktien ba shait kren i Kit mo, i Kit Rina, namar i ba kham nang mo ban dialogue itu. Te i ong uba thait da lei lei ruh um nym jop, bad uba jop da lei lei ruh un nym rem. Kumta. Tangkiri hi, khublei shibun ïa phi ba phi la Khublei shibun. Khublei ïa phi ruh, te nga kyrpad ïa baroh ki para samla mo kiba don ka sap, ïai rhem ha ka sap kaba phi don, la ka dei ha kano kano ka bynta ruh. Khublei ïa phi.